Kat bangi dang day ki khasi. Kat bangi dang tip bangi day kata kajat benriu kabakarpang. Kadai kaba ngi jutip ya kading don jong kis im. Bat hado kini kisngi kide ki bangi yo I ba ki mi ki ai ki jing kanrum kanram. Ha kaba ya day ka district council bat kis im. Kani kadai kaba shim dan shu mano kita ki long keme ne ki long kapa ne ki long kini ki ban karan ya kata ka jing mut jong ka jing don jong kis im. Balai lajit kis im nadu menhendai. Balai lajit ya kita ki rang ba shnong. Kita ki bada shong khia. Ha kaba ki long shua jongi men shua kila jit kumya kita. Kadai ka bangi day banda wat ha ya kanong rim. Kamdai bangi shu keren tokmet kaba shu keren bom khan snap ya kita ki long shua jongi ki ba ki ju keren ben. Hado menta mene ki mi ki kubor ki babun jat ba kita kis im ki bangim dan kam shu. Ngin le ayu kita kis im kata bet kadai kading yo asngo ba ya chaneng sharum ne wat ha ki kubor ki ju keren tokmet hado kata ya kata kajing thung im ya kata kajing dan kita kis im. Kadai namar ba ngim shim la perkhat jangai ngim juat ya ka takat thamai bat ngim ju burum ya kita ki long shua ki jongi. Tengah kwa ban pensyai hang ni pat baka jing dan jong kis im kadai kaba yada yaki khun rang ba jongi. Kajing dan jong kis im kadai kata kaba ki judan ka dorbar im ka dorbar hima ha kaba julong ha ka dorbar tang kirang ba. Tika day kata kador jong urang ba ha kajat benriu jongi ki khasi. Henry menta ngilas dang ban pendu ngilas dang ban numburam shu ya kita kis im. Chukhan kondem bet ha kajat benriu jongi khan kondem bet nyong su im yu tangi mitu. Ti Henry kajing don jong kis im kadai kaba menta phindang yo I bha ha kane kajuk ha kaba phio I ba ki dorbar hima ki dorbar im ki khalan na em kisien baka district council kamburum bat kita kirang ba jongi ki onong ayu na kata ka district council bat ki onong ayu na kata ka jing don kita kis im ne hatu ladan da ki jing do nong suda na ba kam don shu kata ka jing yatrai renti ka district council bat kis im. Tekadai kata kaba ngakwa ban pensyai hang ni ba ka jing don ka district council kadai kaba bat ya kata ka khando ka siap bat halor kata kanong rim phila ban yo I balai ba ka district council kamla bakan bishar ya ki khaput ka district council kamla ban bishar ya uta u boundary jong ka Meghalaya bat ka Assam. Kadai kata kajing du bor jong ka district council ka bakam yo bor bakan itu kelar ya kita ki khaput na kata kadau hadu da kisan pusau snem kimi kita ki jing kulmar namar ba ka district council ka badai ban petang ya ka khandau ka siap jong kata ka jela Meghalaya jongi. Kata kamu tang ka badai bit thik ka baladai ka bangila tip bo hang nu ka bangi dan ya kata ka pata jong kirang ba shnong jong ka sarkar bangila long traya ka tuka jaka ka district council kala bantuklar. Henry kanum patla bantuklar ya ka ba kampat yo ka bor na ka sarkar pedeng. Tikadai kata ka ba ka district council ka khlan bor bah ya kis im ya kirang ba shnong. Namar ba ka hab bantuklar ya kat kum ki tukikot ki jaka ki pata ki dulir.
Tilada nga bakalaya kataru sa pensyaya nga namar ba ngam ong ye phi ba nga de ba start lut nga kren na pen I hang ni ba lada nga duna hang nuru bangan yo ngoleng ba ki comments henry ki brio ki ong ba ki babun hakini ki comments ki ong kadai tang kani ka brio ko ba biet ka ba pule ye ki comments kata kamot kasap ay katu ko por ka jong phi ki pat ba lada phi comment lada ngam pule phi ban ai burom yang nga susu bang khen kor bahaya ki comments ki jong phi namar ba na ki tu ki comments nga sngo thu ba phi don kinu ki jing e kam dai bang sulor ni nani opor na e bangan pet baru khat ki tu ki comments hendrai ka dai ka bang adat do thia do dem teng teng do shibaji arba jim miet ngadang pet ki comments na man nga khen kor ya kata kapor ka ba kodor ka jong phi ka ba phi pet ki video ki jonga tika dai kata ka ba nga kwa ban pensyai phi hang ni baka jingdan kita kisim kapelat ya kita ki rangba hasi jongi ya kita ki long pa ki long kini kita ki samla shenrang ki jongi bakin lat na ka jing shang makya na ka jing dan jong kisim ki lum ki lang yala kita ki khon ki rayot bat kim ju shang makya kumne kumbang yo I menta bangila yo I bakirang ba abriu ki wan de ki jing de haki surok haki lenti ki sengken kata kadai ka bangim burom shu ya ki sim na kata kadau ki du bor no da ka ba kita ki sim ru kim yo ashu bakin bisyar yala kita kipat kahima laki duk ki kedu laki dan kanu kanu ka khya ka shanru kisim kim tip shu namar ba kipat ba kim tur sya kisim kiyat halaka jong kamon mat menta on da phi wan hang ne ha social long phinya yeng da ka shnong phinya ong ku sarkar tu yarap yang ka sarkar kamla ta ban yarap ya phi ka sarkar ka hab ya be da ka an ka ba kan yarap tang yanu ka sarkar namar ka sarkar kadai ka sarkar jelahi kadai ka ba hap pet renti ya kita kibriu baro akiba dei kinong India. Om dei tama pisu ong kan ne ka sarkar jella ka dei ka bale ben yang ki hasi baka ne ka sarkar jella ka dei ka ba it da khar ka ba it bar jella. Di pidei ben so thu ba baka ne ka sarkar jella ka dei ka ba yo bor nang the na sarkar padeng kam long ye phi ba fin kran to met baka ne ka sarkar jella ka bale ben chile ben ya kita kipat ka jella. Kani ka sarkar jella ka dei ka ba hab ya renti ya baro kita kipat kari India. Jadi tangkis im ki bala banya rap ya phi kita ki kun samla ha ka jela ka jongi ya la ki pat jong ka jat ben riu la jong ya la kita ki pat ki rayot but de tang kita kis im ki ba phi la ban yo sngo ba ki la banya rap ya phi makin ai ki jaka kin ai ki nong rim ya ki tu ki samla ki ba ki ta ki long yeng ki ba om la ban ai ka nong kan ti ya ki kun bat kan thei bat chenrang kadon ke dor pas im kadon ke dor bar hima kaban ai kat kani kalum kawa phi supet ma phi kat sabayat hen ring yo I ba kita ki nong song snong ki bana jowai ki lon poi shara sheki ki jaka kidan kita ki bana bati do yong ki ong ilawan trei shata sha sora ngala ju okran ya kum kita ki khna kadai namar ba ngim tip shu ya kita ki sim tika day nang ni shakmat ka banga kwa wan pensyai baka jing dan jong kisim lada kita kisim kim la bante lakam yala kita kipat kirayot jong kihima tika la day shishaba ka district council kan pendu ano ya ta bor kisim henry lada kita kisim pat ki day ki barang don ke jing te lakam ba kita ki pat kahima kim day ban don ki weiru ki ban mat ya ki jing baro kita ki dorbar seim ki dorbar hima kin ma khli kin dan ke jing kit khli na ka banta kinu ki samla ha kata ka rat ka jongki bakin tip ya ka khya ka shon ka jongki bat kata ka de ka kamram jong kita ki pat jong ka himaru bakin tur bakin let banjan shala ki seim ki jong ka hima ka jongki teng kata hi ka de ka ba ngakwa ban pensyai ya kata ka jing don ka jong ki seim
kade ke badan dor baha kade ke basyong khaya baha ka jing don jong kis em kade ki badang la ban kit ye phi bat phen num dan shu kinu kinu ki jing e nang ni shakmat la da phidang tip ya ka don jong em bat ya ka bor jong em ha ka ri ka jong